hangi kung sipara snok tilang kaway she telling in your train that Jisuan sai sien hang ni ka por ka bamanta nga wan ha khmat jong fi ka kerteng ki jong Jesus Christ nang kong ban ai kublai fi na mar fila snap ya tin ka jong blai par fila apru ni ka por bat phi ai ka por ka jong fi ban shashkor ya ni ka tin ka jong blai ban nga ai ngo ba phi thrang ya ka tin ka jong blai na mar phi snap ya ka tin ka jong blai da shisha ka tin ka jong blai ka don ban pen kala ya ka gm ka jong phi ndan ka no ka tin ka bala an pen kala ya phi ndan ka no ka tin ka bala an pen kala ya no ka David tang daga ktin ka jong blay hagani ka sngi kwa ban kren yagani ka subject yano pipen snobha bato abang init yala dia yagani ka sngi ka mamanta yano ngi pen snobha hatong pen snobha yala di ni pen snobha yikiway ningi wat ban pen snobha yo blay tadin ta kani ka subject na sngo ka long ka badan kamha namarba hagini ki sngi ka kham yiki brio ban pen snobha yo blay banganget kaneka jihikai kana longa jingker khuya phi banganget kaneka jihikai kana ai bor ya phi ba phin long ken kita ki breu ki bawat tang ya ka wei ban pen snobha yo blay ka babel ke thu yangi bo sim sol u deus im ya ka ba u blay hi u da pen sle yo u deus im banin kong jong ka Israel ya ka ba ho ha ka por shwaban longs im Shaban jet ikis im ki judan ki nong bishar Israel. Re anda ha bagi Israel ki bagi taki paramarjan marpagi jong ki kita kiri ki marjan ki don lagi jong ki sim. Te kumta ki la dawas im ru na ublay. Tadeng ta ba ublay ujet no Samuel. Bade u Samuel u shakri jong ublay u prophet jong ublay u bala jet ya u Saul banlong utaus im jong ki Israel. Bagi si shaba u de u Samuel bala pensle ya usol ban long kum usim ban ngi si shaula long usim uba i biang lut na dong chadong hendrei suki pasuki hagata ka jinga lenti ke jong kum usim ulas nang ban hap nagata ka jinga ke jong blai balai ka daw ka long na marulas dang ban persubha yaladi ulas dang ban persubha yagi breu ban yau blai ubala thongs im ya u kani ka jikai ka ba crowd kata maka kwa banong ifi kani ka sngi ka bamanta mano ba thung sim ya phi de blay ba thung sim ya phi mano ba eat ya phi de tribal eat ya phi mano bla sha yap nam ta jong phi de tang jisu bla sha yap ta jong phi wei shi sha uba sngo thu ya phi wei ba kit ya ka khya ka shan ga jong phi mdan wei pat re de tang ublay ubala ban pelat ya phi tadeng ta kani ka sngi ladang isdang ban wat no ban pensungubha ya ladi bat ban pensungubha yakiway na loru blay tadeng ta latikna bet bagata ka jingim ka jongpi kan poibet shaga jingdo nong bat shaga jingjat ka babel ge thu ingi bo sol la dei ban up yu Samuel ban le ya ta ka jingknya henry namar bo umla up usngu krki bo usngu biang usngu sarong ya ladi onga deus im ngan shim ya gani ka benta ya ka bo Samuel ule bo lo ai ka jingknya haga jaka ka jong Samuel bagata kamdi ka kamram ka jong bo un le henry ula le ya kata namar usngu kraw ya ladi bo usngu krki bo ken snapshot ya ushakri jong blai kata ka di ka point ka banin kong namar uklam ken snapshot ya kata ka kerdan ka jong ushakri jong blai Samuel usngo ila di bol long sim ula ban le ek ba uman kata ka bala pen si yo blai nang kong ma de blai pat ubatung yo Samuel ba un long utau prophet ne nong yetu lepa de blai ubatung ya usol ba un long sim henry usol anda bol long sim usngo ba ula ban le ek ba uman bat ukentat ya kata ka jinglong lene ya kata ka kerdan ya ka bau bleu ai ya Samuel ko mushakri jong blai ong la yu ngala kraw ngadon ka bon ngan le ka bangamon reu klet bo de blai bulatung ya Samuel ban long prophet magani ka pon ka banin kong ya ka bau bleu de smosi ya Saul bar ka baar ka long haga jaka ba un snap ya ka sur ka jong blai usngap no ya ka sur ka jong pat ba kumno u blai ong haba mele ile atma ba ki amalek
haba melai le tma baki amalek penyap lut na dong sedong usim ya ki jing don jing em baro ya kita ki blang ya masih ne ki jing ri baro penyap no henry anda haba ulet banile tma bola pala em usim agak berkum juru ya ki lang brot ki basngat ya ka ba la jing mut da kita ki sipai ki jong u bas em balai hin penyap ya ki basngat tongin ya te ngin ya lam no ya ki ngin ya ra no ya ki shela ga jong ke sinong knang begini o ai jing knya sha ublai kinang mudur bakin le bha bakin le favor bakin le bha yu blai ne bakin kin pen sungu bha yu blai da kata ka jing le ga jong ki da ka baki ai ta ke jing knya jong ta ki lang brot usol usungu ya hap usungu dei ya kata ka jing batai jong kita ki paj ba padeng ta ule kata ka kam badeng ta ba usamwel uwan banyak kren persya leban kren direct ya usol baru ang yo sngo ke ta ki jing pa gi skor jonga bahali nan ta usay tho baru sim buda babi bhai kata namar usamwel uang hatu ublay ukamla mo ya kata ka jing knya ban ya ka jing ko ngo lani hatu kata ka ba shashkor ka tin jublay hatu kamlong ka ba khambha ban ta ki klen kilang so mo uang ba shashkor ya ka tin ka jong blay bat kata ka ba ko ngo ka khambha ban ya ka no ka jing knya bat ka no ka klen ki lang so mo ka jing ko ngo uklem ko ngo shu yu blay Henry ulas sedang man ko ngo wat yaki brio. Badeng ta ba ublay udah bitar ba udah weng nak sebenarnya ke jinglong siem ha kata ke sengi. Hoi udang syong ha ke ket Henry ya kata ke anointing last lot no ya kata ke jinglong siem ha ka ba kenjamen siem. Hoi udang long siem ba kenjado Henry la weng no ya kata ke jing pesle kumus siem namar ka jing bam ko ngo ke jong ya ublay. Bola ko ngo no yaki brio. Usngo be de gini ki brio ki bathong yu ki hap penhon ye gini ki brio usngo be begini ki brio ki de ki ba penlong sem ye u le ki be rap yu uklet bo nong rap bahajan u de ublay uklet bo ta ba la ban le ki na ka banta jung u de ublay uklet bo de ublay wa thong sem yu mdai ki brio tadai ta open so bhano ye ki brio ba de hang ta ken bo ublay weng yu na ka ta ka jing long sem ba ka ba khat do ka ta de ka ba ar ba ka ba lai ka long ba anda ba Usamwel ola yap usol ule yu ule syagane ka brio hapo endor kanong le bertong haga jakab usol un kren show blay ule benban syaganong le bertong wong ngakwa ban yo snow nani ngakwa ban yo tip ya ka ka ba Usamwel udan man kren nam ta jonga but ule ban cancel yagane ka brio ka balong ken kanong le bertong tadai ta kwa ban no figane ka sngi mamenta Fisilai sinong lek bertong. Hatu fi kam shania iki nong lek bertong le neki breu ban ya ublay. Dadap hile ya kata ken mau ken ka we. Ba ublay un weng ye fi na kata ka kerdan ya ka e ka ba thong ye fi. Ken mau bahabangi la but yu Jesus Christ. Dai ma u bolong kapten ke GM jungi ba dai tang ya u bangi haban ko ngo. Kumu kapten. Mangi kum ki sipai ngi haban ko ngo yu. Mdai ban ko ngo yeno yeno ding ta bu Paul wong ngini kintin wong bahag sti nong Galatia no man kong khot spog ong hatu mentang ngabho igi brio ne ngabho yeu blay hatu ngadang wat ban pensungu bahai ki brio wong ladang-adang pensungu bahai ki brio ladang-adang pensungu bahai ki brio wong ngamlong usyakri jong Chris tading ta kwa abnon fi kani ka sngi mamenta long balatim yeu brio bo shania hau brio le long balatim yu tau brio bo penlong yaki brio ka sangti ka jing arab ka jong u ong ka tien ka jong blai tadeng ta kwa abdong fi ka ni ka sngi ka bomenta giano piwat ban pen sngo bha u jisu kat ma uru u ong bai ka man ka jong a ndai ka man ka jong me ka man ka jong pa mdai shu ka man ka jong ndai ka man ka jong pa wala dau de ban lech wat cha ding phna ban sha ka jing jar ban sha ka jing la ran ban sha ka jing sha kan tat ban sya ke jing kordet ula de si syaban ong pelat no ina ke khuri nanga bangan om le hiru ka tan re ong om kat kum kamon ke jonga mereka mon ke jong me tadeng ta kwa ban ong fi ke ne ke sngi to ai bu nom ya da kamon ke jong fi wanom ya da ka jing sngo to ke jong fi wanom ya da ka jing sngo ke do not ke jong fi ndai to wat ke tien ke jong ble ayu bo ble udan man ong fi ayu bo ble udan man kren ya fi ne ke ai ka bo udan man hikai ya fi ko ngo ya kata wat ju nyet ne wat ju Kloy ban ko ngo no kumto lemda kata kaya dai ba ka tien ga jong blai yo ba pi pen so si yo blai yo ba pi shim no ga jaka
kejong usyakri jong ublay yo pishim no ya kata ke jaka mo kejong ublay da ka pika ungu ya kibreu lane fishim no ya kata ke jaka kejong ublay da ka pilet sya kita ginong lek bertong manganget akan dikasengi ka bamta what I bapin bu yu ublay syadien rito bu yu hakmat do ka ungu yu try pen sungo bahaya u ka babel ka kren ka tatu pen sungo bahaya la di ro hau try te un ai me ka jingkwa ka donot ka jong me badeng ta la da pi pen sungo bahaya ublay ken ma ublay un penhun ya fi haki eki ibarak bon penhun ya fi ka slam ka kerta un pen e fi ru ya la ka jing pen em bangangai utraun ai fi ka jing hon na ka jing em utraun ai fi ka jing dap kar hai bade ka jing hon na ka jing em ka jong fi la da pi pen sungo bahaya utrai badeng ta la fi yo kendiat ru fi hun da fi yo shibun ru fi hun kam de fi yo kendiat fi kwa shibun na fi yo shibun fi kwa shu shibun em henre la fi yo kendiat ru fi hun fi yo shibun ru fi hun kam dan shu kata ka ba pin kwa raha la ne pin kwa shu le ban kwa la lot na mala da fila yo shi sha utrai ga jim ga jong fi utrai un pen hun bi fi da kata ka ba un le ga jim fi da nge utrai un ka khu bi fi un pen sle fi un pen dap fi da ka bor ga jong o ya ka ba pinang la ken ban ko ngu ye u nang ni shakmat wanam ko ngu ye no ko ngu ye utrai ba de ka ktien ga jo ni na dwa ni ka por manta try ni ka por nga ai ngu ye me margi me ki sngi ki por ko try ki ba e kisngi ko kon rat try ba kadon bahaga jingele try kata ubriu bi syapo ujangi ko try yanong in pen ko ngo ngasngo ni ka por don shibon ko try kini ki kon ki jame ki don hapeng ki jingele ka do ba gamen sim ka jingele jo ka do ba gamen sim ka do ko ong in pen sngo bahaya la di ne men pen sngo bahaya ki briu ne no rei ka don ki jingele rapo men pen sngo bahaga ko try yame mangada dua kini ka skinam ta jong pi pin yo ka bor ba pin pen sngo bahaya ko try ba tangi uken ba finum le ka no ka balong persya ka ktien ka jong blay finum le ka no ken ka balong persya yo blay hi to ai filong kinong ko ngo ya ka ktien ka jong blay ki ba ko ngo ken yo try ba ki ba sha score ya ka ktien ka jong blay na maru blay kwa ai ke na fi ka dei tang ka ta ka wai ka jing ko ngo ba ka jing pen red akhmat jong o hallelujah ngadwa yang degar ko fi ka ni ka sngi weng no jing sarong baro weng no ikato ka jing sngo la hi daladi weng no ikato ka jing sngo biang haladi bato ai fin shania how try but ban ko ngo ya ka ktien ka jong o kada dwai ngar kar khoi fi we baro bagi bapang wisita man ka sngiru ha ka kerteng jisu ngar dwai fin yo khia fin yo khlan bagi bapang ka men sim gi bapang ka donot gi bapang ka jingmot try ban khia fi don pring fi yam plat fi sngo si fi ktang madon bala pen ktang ya fi dengan nget utrai un ai fi ya gajing kemen ya gajing tengen na do mentawat nom ktang sa ndai tolong pi ke kemen ngatip him la sya ya kita kijing ya kendo ke jong pin re utrai un ai fi ka bor ba pila ban sya jisu kat no la sya kran banya keding pna re sya wong to map ya kita ken ki bele ben yu to map iki na malkim tip ya ke bekile nget utrai un ai fi ka bor ka batamai agar tengu jisu nom amen amen Rana kerkui fi ngase syam ngase kendo apat. Keblai shibon. Amen.